To hakini ke por nga aingu biang eu try bangala ban wan ra biang pi. Ya gani ke jingi kai ke bekodor ke banga puli gani ke Bible. Bat ngesem bakidon ki jingi kai ki bekodor ki bangidon kaman puli bat ban sengap ha ban sengau thoru ya ke Jingdonkam. Jong gani ketien ke jong Blei. Ka hadien banga puli katukan ni ya gani ketien ke jong Blei hagini ki sengi. Ngapoi hakawai ka jing shai lani ka jing sngot ho. Ba kadan kawai ka ba ngayo i kabaja haki brio jong Blei kabaja khamtam hau Jesus Christ. Bat kata kadai ka jing ya kendo bat ki brio ki ba keli ya ki jing keli ki ba harukom. Bat nda haba pi ya kendo ya ki brio ki ba ya kendo ya ki jing keli. Kiba bonjat ya kiba ke jingmut beriu kamla ban jubab. Pidon kam ya ke Jingstad keba Kynja Blei. Naga taga daw ngakwa ngan kren shabi minta ke sengi ya ke nege jingkren ke Jingdonkam ya ke Jingstad keba Kynja Blei. Kani kede kawai na ki jingkren kiba nganut ban ong kinlong ke jingker kuga bakrau ya pi. Kinlong ro ke jing mentoy ke jing day bat ke jing yat lenti ke jong pi hagane ke pertei. Pi haga jing day bat ke jing shekri Blei. Pada pin puli ya ke jing tho jong ke brio ke jong Blei keleng. Kham tam gitu ke bala kham lech shek ke pertei ke bobon. Ki ya kendo ya shibon ba ke brio ke bakeli ke jing keli ke ba e. Henry nda haba pi pet pat ya ke jing start ke Kynja Blei. Kabau Blei u ai haga jing im jong ki brio ke jong. Kadai shisha kaba mayan kaba pela bat kadai shisha ban penon buramio Blei. Te ngan hikai fi menagesngi. Syapang kini ki jing hikai kiba ki jing keli kiba ujisu ujubab ya ki brio. Bat nak ini pinyo i bakadon ke jing shai ke jing start kabadon hau Jesus Christ kaba Kynja Blei kaba krau pala. Fi kabang akwa ngan yalam ya fi menagesngi kadai. Ngan puli shuaning kong fi nagaktin ke jong Blei. Kata kadai nagasiti sheki kolosai. Kalanang ke besau nagadkhat ke besan ke bahenrio. Uong kumne. Tu ya haga Jingstad shagita ki balong shabar. Daga besiu spat no yagapor. Ai baka jing kren jong pi halaga sngi kan long daga bajali jo bala pentiang daga mlu bapinyo tip kumno pidei ban ya pen paiktin hawai pawai bara. Fikini kektian kaba u absupol utho angne. Ukuran ya ka jing im jingi bangide bania daga Jingstad ber kita gi balong shabar. Kamut iu kene kamut habangi kendo ber ki brio ki bampat shakriyo Blei. Habangi kendo agane ga perthei ber ki brio ki bam danget. Ni hab bandan ya ga Jingstad ber Kynja Blei. Namar ngini kendo shibon ki brio ki badan ke Jingstad perthei. Kabateng-teng haba ki keren bat haba ki keli jing keli. Larang imut da ka jing start jing ingin poy ga jaka ga bangin syaram bat kan long ka jing penwit ia ga jing syakri Blei. Henry ni aingo yo Blei. Baka ketien ke jong Blei ka ong ya da ka jing start agi tagi balong syabar. Kamut ngi don kam ia ga jing start ka ba Kynja Blei. Haba ngi ya agi ne ga perthei bat ki brio ga bampat tip utrai. Fi hang ni da pi pule bahai gini ki artli ki dikhat. Uang kum ni hang dikhat ke besan uang. Dah ka basiu spa no ego pon. Nomor Blei uang ego ketin. Kani ketin aga jing sutu junga gamot
nda haba pia kendo bar ki brio ki beshabar lada pimdan ke Jingstad ke bakin Blei nda haba ki yakli jingli nda haba ki kren nda haba ki wat jingtip na ke jing im jongpi teng teng lada pimdan ke Jingstad kan pelut kai ke por ke jopina ta kada wang ya ke Jingstad ta ke belong shabar daga basis pa noi ko por haga jis tu jo ngai ga ni ga dukhan kamut ladangi keren bar kibrio ngi de ban snul tu bandar ga jing start ga banau Blei bakanum pen no e kai ga por ki sngi ki ya ga jingi nama dan kibrio bisulap mit ke tu ko ile keren ga pen bet kam dan jing kala ga bamut kam dan ga jing men toy ga sudai tang ga jing nia kadang tang ga jing site nia ga jing pen ram ga jing pen ksan kata ka de ga bakla ga jing shakri Blei klembu ingi mangeni debate ga ktien ga Blei bu ingi bangin share bangin ini discuss daga nanti ke bebek baru Blei bu ini banginum dai bani peniap nia bani penram le bani pensan ini no andai bangin dan ke Jingstad ke bakin Blei ke banuan ra ke jingger khu she ke Blei ke bakli bat ke ban penlong ru ya ke jingkela ke bamut agi tu ke Blei ke bawat ya ke jingtip ke basisha Fidena kita kata usaong haga ni kalau nang kaba sahau jangki kalau sahai kita khat besan wang ya ega Jingstad saya kita ke balong sebada ke sis pano ega por ai ba ke jing keren jo pia lagi sengi ke nang da ke jadi jo ombela pentiang da gemlu babini atiap kumnu pidai bani pen pai ktien how way paway fi wang hang ne let your conversation be full of grace. Kataka de translation go besngotonat palat agaktin English. Wang ai ba ka jing kren jong pi ka conversation ka jing kren bat ki brio kan long ka badap da ka jing IA. Fi lada fidana po ka jing IA ka jong Blei. Ka jing IA ka de ka bawalam ka jing start ka jong Blei. But haba fidani ka jing start ka bahapo jong ka jing IA ka jong Blei. Pinla ban pen pai ktien ni ki brio way pa way. Fiki ni di khat ki day mar ki brio jom Blei wa basul pol u yakin do ki brio ko bon ba ki bakli ki jingli ki be wat mangi ki be shakri kum nero hat ngem pa de yakin do than shibon ki brio ki be shiki way pa ki jaka lese wa tang ha ni jaka jingi hang ne rikasi jantia ngila yakin do ki jingli ki be ya ki bangan de thu ipi pin sngaw lengo kum no bo Blei wa ga Jingstad bangila ban jubab ga jingli baro teng teng wat habang shonga yeng dang perkhat kum no bang jubab ya gitu ki brio ki jingli ki be ki bangai dala de ga bol janga ngamla nga shait sngaw plan dang shonga yeng bat ngalap bakata ka dei baro ka dei ka jing ai ga jong Blei bat ka Jingstad ka bakin Blei te ka don kam ya nga mentang sngi bangan hikai pi ya ka ne bangi don kam ya ga Jingstad ka bakin Blei namar pini kan do shibon ki brio ki ban kli jingli ga jingai jongpi ngayo I hagane ka jingyai lenti ki jangaru kidan shibon ba ki brio ki ba ong no da ki be ki kintin ki bawan shanga ki counseling center ki bangidan ki ba kli ki jingli ki be renga sai sngongo u Blei ba u Blei long u Blei ba khrao palat dengan peni pi kat tuan ne ngane ko por da pi pet ba ya ka jingli ka ba ki brio ki kli o Jesus Christ na singin ya let ya ka tangala ban peteng wat ni ki jingi kai ru na mga numla ban pendap lut ya ni na mga dai bujrong tinda kala biang ka pon ngala ban penkut ikan dan rai ngayo ya ka jing start ka badan ho Jesus Christ habala kli jing kli yo udaki deki brio to por kawai ka ba ngayo ka ba ki brio ki kli ngapa ka ba ning kong fin sham ki brio tongan wan ra shoda ta kom lada pidana ga jaka ka ba pisha kli jing kli kabaning kong ka day bapide pin sngaw tho bapide bandan kamensiam kabaduay don ki skor ki bayo sngaw no try ai u Blei un tip bapi wat ega jingi rapjo pinlap lada pi nang ban snap yo Blei hakapor bagi brio ki kili ki jingli wat ia kata ka bapim sngaw laro umensiam jom Blei un ai ki idea afi un ai ktien un ai ka jing shai kham tam na ktien ki jom Blei
Nang tade kawai kabang akwa ngan ong fi nda haba ki briu ki wan ban kli jingle. Kabaning kong pide pin tip ya ka motif lane ga jing tumu jong ki briu ki ba kli jingle. Fi haba ki briu ki kli jingle ki dan ki ba wan da ga jing tumu ba ba. Ba ki da long shisha ba ki kwa ban tip. Ya ka bakum ka ta ka jingle day ban ai ga jubab ka ba dap da ga jing ai. Kaban wan ra ka jingker khui ki tu ki briu. Haba pitip baki wan shisha daga da nor ka bapet. Kaba ar. Pinyo idan ki brio pat ki bawan ban keli jingkeli tang namar baki kwa ban tes iya ka jing tip chofi. Ki don kam kita ki brio ro. Pia ban sngot ho iya ki nong keli jingkeli. Na fiyo i baki brio ki wan tang ban syutin jo iya ka jing tip chofi ka bahaba pikiar. Nai da ya penbun kam namar ka babu kong sil spai ka por. Kamat nai pelut kai ka por ka chofi. Nang tade kidan ki priyo ki bawan ke li sepi ki ba kwa tangban ke li na fi bat ban le jubab ya ki we pe ki priyo ban peniap ni ai ki kataru ke dai ka ba pidan ka manan ke Jingstad no Blei kum no ban le ya gitu ki priyo ma kidan ki priyo bawan ke li e na nga mdai ba ki kwa tip makin re ki kwa ban le peniap ni ai ki we pan namar ba ki la ya don ke debate of den chonki Kidan ru ki priyo ki bawan ban keli jingkeli ki bakwa ban penrem ya ga jing em chingi. Tenga kwa mantag sngi bangan hikaya pi ga ne balada fi keli jing lada ki fi sha keli jingkeli. Kasi kidan katu ga ne keli ki nongrem ki banga kwa ngan pen i fi ka banengkong dan ka donot ka baduai. Ka baar na kwa ngan pen i fi ga ni ka par. Pidai bandai ki priyo ki bakhampu le ya ga ketien ka Blei. Ka jing tip ya ga Bible ka Jingdonkam. Wat ka jing tip ya ki wei pat ki priyo Blei ki bakrao ro. Ha ka jing thok jong ki la ni ka jing kren jong ki ka dai ka Jingdonkam. Kan wan ra ka Jingstad ya ka jing em jong bi. Nang ta ka balai ka banga kwa ngan pen i fi ha ka banga shem mga ka haba pisha kli ka jingli. Kabalai kabang akwa ngan peni fi kadai oliklet yaw mensi makho Blei udan bat bi unyarap bi haka bakumuno no pa unyarap te habang akren yaw mensi makho Blei fi inga kwa bangan peni fi kendiat namak ta dawa sa ong fi kaniga de ji kai ga bakham jrong fi kawai kabang shet snot nat habang puli ga Bible kadai banga lap yagini gi jing shisha Fi Blei haba open emengi hagane ga pertei. Mdei ba open emengi tang bangin yo le peneng bat bangin shu im ga jing im ga bajin jar ni sha rem ni sha. Dapi im kumta pinyo iba ka pinum long jingar kusha ki preo. Hari kawai ka banga yo ba Blei hadin ba ujiet igi apostol dan preo ki bestat dan ki bam danang da start ro haga jing puli haga jing tip. Hari ulajir iki khambon ki degi bamda nang de start ru don hre utip kumno ban le berkata ka dai u ayo men se mo ko itu ki brio ban dau ayo men se mo ko ne ngade mo ko ani tu ibi hapo jong men se mo ko la da pin pule ke shiti shiki karen go ben kongol nang ko khat ar nadu ko khat ka ban nyaw kada kren shai ye ne ala se people in the khat go saw kada kren shai bo Blei wong dan gi jing pe ki pa per gi jing an re jo men se Pina puli ye ne na du khat ga ben nyaw ko la sami ga jing pen pau men se mo woi pu wei ga ben pen men toy fi la de pipet ba hai ga jing ai ga ben kong ga khat bo prau ong namar ha wei la sam da men se ye ga ktien jong ga jing pen stan ka ban ning kong tam na ga jing ai jo men se mo ko ka dai ka jing ai jong ka ktien jong ka jing pen stan la ne ga bangi ong mangi ha ka ktien English ka word of wisdom ka ktien jong ka Jingstad Fikani ka ktien jong ka Jingstad ka ya per na ka tai ka divine wisdom wali sngut ho bakla ka divine wisdom la ni ka Jingstad ka bakin Blei ka bangiyo nang tai ay now Blei
Kadan laga jong ke jing kerhu ke bekrau ya ke bang keren nang ni. Henry kadan pat ketien jong ke Jingstad. Kabangiyo mdai nang no ngiyo namar bangi don yo mensem ko kidan kini ki. Kendai teli ke jing ai jong mensem bat ke benungkong tam ke jing ai jong mensem kedai kene ke word of wisdom. Ke ketien jong ke Jingstad. Pi kene ke ketien jong ke Jingstad kedai ke ketien ke benungkong tam na ke jing ai baro. Balai namar kam dan jing mentoy yo brio. Lada udan ki jing ai baro chini serum. Lada umdan iya gani ke word of wisdom. Ke word of wisdom lani ke ketien jong ke Jingstad. Lani ke ketien jong ke jing penstad baong gani ke Bible. Kadai ke jing ai ke bakodor palat haki brio ki besyakriyo Blei. Kani kamdai ke badon nakihi kani kadai ke gift ke jing ai no mensimakoi. Banle ayu. Bangila ban jubab ya ki brio ya ki jingkli ki ba e. Bat nganganget bakani kadai ke gift ke jing ai snobhano mensim jong Blei. Syaki brio ki ba duai ki ba syakri ki ba kendo shibon ki brio haga jingem. Lada pidani kani ke word of wisdom lani ke ketien jong ke jing penstad. Kanyarap ipi ban penstad ipi ba pila ban jubab ya ki brio haba ki wan shapi ban kali ki jingkli. Fi lada pipet paha ya ke Bible singan keren kat ke banga ken mau. Da pipet paha kani ke Bible ke ningkong ha ke Bible ke dai kani ke Jingstad. What ha ke testament berim haba Blei u Quran ni kani pipet hang ni haba u Solomon. Ma da pipet yo Solomon u ong ha ke lenong ko besau. U ong ia kini ki ketien. Da pipuli u ong tangan puli ia pi na ka na lenong ko besau kita probab ke dekat ke basan uang. To penio ia ke Jingstad, to penio ia ke jing champang wat klet ikalem ne wat paino ni kitien ki sintur jonga. Uang ini ki dekat ke banyo uang. Ke Jingstad kalong ke bakongsan. Yo te ia ke Jingstad, badiki ik berok ki bamedan, yo ia ke jing champang. Tu kentiu ya ka kamut ia ke Jingstad, karu kan kentiu me kan wala me ke buram aba me piam me ka. Kan ai ke jingdeng ke jing IA ke klik jam ke pansngiat ke jing internet kan IT me. Kamut ladangi syakriyo Blei. Kaban ningkong piang ni uang ke Jingstad kalong ke bakongsan aba ong kongsan kamut ke dege beningkong. Kabadon kam tam. De pipet yang tai siki koren meningkong nang bakat ar ke tu ke dekat ke bepraga bang puli mene uang ke jing a jam sim ke beningkong ke dege ketien jong ke jing penstad. Fi ke Jingstad ke dege beningkong. U Jisu ang ka Bible haba u lakhay u ndaw lakham kena ka Bible ko ang ulanangsan ha ka rinyang bat ha ka Jingstad ha ka jing em ka jaw. Fi ka bangayo i hang ni kadai ba ki brio ka jaw Blei kidan ka Jingstad. Ngayo i ka ni ka jing thot na ka Bible ro yo way brio u tao de Stefan na pi puli Stefan na ka Bible ro u de brio budan ka Jingstad ka ba kham kerpang la pin puli na ka tin ka jaw Blei ta ngan su puli pi khindiat ye ka ni ka tin pen la pi puli na ka kama pastor na ka ba henrio ka tin ka jaw Blei ka ang ye ka ni ka tin ka ang na ka khat ka ba sipo ka ang kim jula banyale ye ka Jingstad ba yo mensim da ki bawla keren. Kamut u Stefan uday brio ubadan ke Jingstad ke banau mensim ko jaw Blei. Bat mjudan bala banyale ia ke Jingstad bat ia mensim da ki bawla keren. Kamut kadan kam kani kam dege Jingstad jong brio ubadan ke jing mau ba ubastad ko gidan mi brio pertegi ba kam stad nre wale bakla kani ke Jingstad ke bang keren mentang sngi ke dege ba kenja Blei ke bangi yo no Blei kat kum ke Jingdonkam ke jengi habangi ya denti ban syakri utrai. Ta nganget pila sengut ho ia kani ke ketien ke bang keren kani ke porbat nganget kan yarap ipi bapin sengut ho ban wat ia ke Jingstad jangan syukran ipi gendiat kani ke por. Balai baka Bible ka ang kabakongsan. Balai baka Bible ka buot ningkong i Jingstad. Balai ba Solomon hadin ba Blei uang upan ke eme kwa uang try ngampan eru yang ngapan me Jingstad. Baru Blei wa i Jingstad.
Nabi pulih ke sitishu Jacob la se fitip ye kata ke sitishu Jacob ke batai kata ke ong syai ha ne ke siti ke jong Jacob wong kum ne pe nganda pulih fi nang ne na Bible ke ne ke banga syait keren berbor wong kum ne ha ke sitishu Jacob ke nang ke beningkong ke siti ke jong Jacob ke nang ke beningkong na ke khat ke besan ke ong la dau nunu na fi uduna ke Jingstad on pa no Blei ba ai klo je baro ba bom kunna ben tan ai ke ta Kaiganiga mut iwani balay don kami ga Jingstad kaniga dai ga bukuran shakmat jongane habangi don haki Jington jo kibobun chan ngi don kam ya ga Jingstad ga joblay kaniga Jingstad hang nigam dai ga bupilet ile exam ban pulikot pulit matrik le ile 12 le ile ma pilet ile kanu ka interview ne kanu kanigam dai ga Jingstad ka bau play kuran kaniga dai ga Jingstad ka bakin joblay ka bau play u mod banau Jacob uthang ne bala da fidana ga test fidana ga jaka ga be fidana ga banduai be pinyo ga Jingstad no play kata ga dai ga banga sutna abanga puli ne ga Bible ban ga hikai pi ne ga porba pintip ba uplay ukwa ingi bangi dai ban tip lupa bangi don kami ne ga Jingstad ka bakin joblay to ngini pej ga ne ga por ya ki jinkli la si ga jubab ki bau jisu ujubab hake jinkli ki ba ki ba ki brio ki kili no dengan kuangan hikai kata dan rengala hikai pi ki katu na tuligi nongrem ya kan ga rukom jinkli la ni ga Jingstad ka bangi dan ka ma bagi brio ki kili jinkli ta sakawai rungan ongkat bangadang kan mau ni shwa bangan ya chkmat nda haba ki brio ki kili ya ga jinkli Lese dana pe jauh figi besngap inga gani paro lala pidan jinkli tip ya gani ga wiga jing shisha ba ki jinkli baro ki dana ga Bible ngajiyo iya gani ba ka dan ka juba na ka ketien ka jomplay ubrio badan ka ketien ka jomplay de badan ka Jingstad ka ba kan jomplay dengan siong no ifiru agani ka pon na juba na ka opinion jompi haba pisha kari yoplay nga kwa findan ka ketien ka jomplay ka ba dap karai usong kata ka di ka ketien fi nga soong pi ka Bible ka download kita ka ketien do haka shiti shiki kolosai ka johi shiti shiki kolosai ka lanang ka balai ka dikhat ka bakhan riyo ka ong gini ka ketien ay ba ka ketien jong Chris kan syong kerhai hapi maka ong kumta ay ba ka ketien ka jong Chris kan syong kerhai hapi haka Jingstad baro daga behikai daga besneng paralog isam ge jingrai daga jingro daga jamsim daga barwai daga jing ia ge dono jo pisho Blei fi Blei ong ai ba ge Jingstad hey ba ge ktinu Chris kan shongrai po jo pi ha ge Jingstad baro namar lada pimdan ke ktin jo Blei kerhai lani khambon ha ge jing im jo fi ngan ong ba yegini ge ktin pinum la iru ban jubab ge Jingdonkam jo Rega jing tip ik tien ge jong Blei ge sngo tho penmlien ban chong ha ka tien ge jong Blei ban perkhat ge jing shisha ge tien ge jong Blei pila ga ban job ban yo i ba ba ge brio ki kli ki ni wa jing ger khu na ge jing em job na jubab na ge jing start de jong nga kwa pin wa ge ge jing start ge ba kan job Blei kham tam ka ba don na po ka tien ge jong Blei to ngini pet menta ge sngi ya ka jingli ka ba ka ba jisu ushakali jingli tangini pet ke benungkong ule kumno kata ka day naga gospel ka jong Matthias kala nang ka ba arpo way naga dekhat ka ba arpo lai haba ulawanti haga temple ki rang ba leng do bar ki teman besan jong pat ba kilayawan hu haba udang hikai ki da ong da kabor ayu mele ya kini ki ru but ubala ai ya kini ka bor hame Kataka di ke jingkeli ke bagi rang ba leng do ki teman besan ki awan ban keli yo Jesus Christ. Fika ni ke jingkeli lada pin pule lut ya ka barok away pin sngau tu ang ni bau jisu udai udon ke jing ai no Blei bau laban tip ya ke jing mat jang breu. Haba ki wan keli kini ke rang ba leng do bagi teman besan au jisu ula adep tip lupa ya ke jing mat jang.
Ki kelemuan namar baki kwa ban tip. Herikiwan nagadao balada ubakla jubab. Kin penrem bat kini ban mudu yu bat kini ban peneranyo. Ong not dak taktian. Fi kata kadai ke bang kwa bang ladap ong pi mene tip ia ki priu ki bawani kendo fi. Uci suang ni utip kiar unum kiar tang ba utip kiwan daga jingmat ka bakum do. Pihak an perkhat bahai kata. Duai bo Blei na fi kajing starting tang isu jubab lo di ki priu tang isu wan ki priu syukuran isu jubab lo pis ngau ko mapinang man jubab ka poisi kajing kelumar kan poisi kajing lerai kitu ki priu kini ban penramu dia piru. Ndrai uji su usuk pa namar ba utip e kajing mat chang ki priu. Iwan daga lenti ka bakum no. Ban da ki kili gani kajing kili ki ong kini ki kitian. Daka bor ayu mele igini ki eki eru but u bala ai yagni ga bor hame fi ikani ga jingli kadai baki kwa ban yo la ban mudo yo Jesus Christ la da wo nga yo no Blei na beneng kin shimbet bau u kren sarong la ni u kalaban dai ga jing ben Blei ru kabam la long hagi jiu tiki wan ra da ni ga jingli kin snap kum no jubab tang shubak la kren kin ben rameu pet ye ga Jingstad ke jong Blei ke badan hau jisu. Lada pikwa ban syukri Blei don ke niru. Nama kani dia ke bad nongkong ke banga syait sengutunan. Tang ini pentri kami kani. Lada pitip bagi beriu ki wan keli pim dai setia bagi kwa tip ndri ki kwa ban yo ban penram lani ban pen benas ni ne ban pen baklai ke jing syukri jong. Pitip kita ibrewat be no wali kiren khor wali kiren gumum no lada pilatip pide pin sung tho ba pidon kami ke jing shai kum ke ne ke jong Jesus Christ pe ujisu le kum no ujisu ude tho ula ang haki ngaru ngan kli ye pi ke wei ke ktien lada pin ye tho ye ke ta ngaru ngan ye tho api daga bor ayu bangale ye kineki aka ru Pi kata ka banga nga sungutan palat yo try habakiwan keli ga jing keli ujisu tip ga jing mo changki uang yatho yanga ngaru ngan keli pi kawai kektien fi kata ka ba ujisu le ki keli uang tangan keli shwa manga bat ndau keli ya ka ka ba udan ga Jingstad no Blei uang kata kajing penbaptis kajong Yohanes kalong na beneng ni na Gibril. Ukulitang ta kajing kali. Kiti kila ya saat parlok ya ong ladangin ong na beneng un ong hangi abakum tabalay bapim simlanget yo. Henry ladangin ong na Gibril ngisip tiang yo paiba na babarok kinyaw yo Yohanes kumitol pa. Kumunang itol pa. Hi ndahaba ki kli jingli yo jisu uladap tip ke jingmol chong. Shubo la do ang ayo ini ko bona peneng ru kinom la pediang. Lada ki ujuba bo ngala yo ini ko bona do mga pediang mensim ko ru ya kataru kinom la pediang. Na kata kadao jisu usngot ho igini ginong kali. Uyo daga ni ga Jingstad ka bakin Blei. Desing ala banong ga de word of wisdom. Ketian jo ga Jingstad. Ukuli jingkali ki wang. Kajimpen baptis Yohanes kalong na beneng na kendau. Fiki asaj ang ni perlok yung ladangin ong na beneng uno hangi kumta balay pim ngay yahu. Ladangin ong na kipri ngisip ting pajbat na babarok kinyaw yo Yohanes kumito pa. Fi kajing jubab kajang hemot bro kajing kali kala kabau jisu kali kalai gitu kipri yo kadai. Baula dep tip lupa kumno un jubab adin. But ndah bagi poyah gajing bagi melaban jubab. Kilet ong yo try
kiri tho tigila ong au Jisu ngimtip. U Jisu u tho ki ong ngaru ngam ong api daga bor yu bangale yagini kero. Kamdan kampini tho igibrio. Angas ngotanat kata. Kammen toy bat kamdan kam hiru bapini tho igibrio ki bam kuat tip tang mai shukwa ban penwet ban penremnia. U Jisu tip begini gibriu ki klem wan ban yo ya ga jingprem hari ki wan ya ga ban keren penban ya ga ban wat daw ban penrem yo. Nda haba ukuli ni ga jingli ukuli ya ga jingli ka ba makiru kinda na ga problem. Ba nda haba ki ong ngim tip u Jisu ong ngam tip. Ken ma wa jubab tu Jisu ne uklem ong ngaro ngam tip ong kumta. Lada ong kumta kamu penyerengkat ya la debet gibriu. Hari Jisu ong ngaru ngam ong afiagi wikinten ngano mi tho ipi daga bor ayu mangale ini kikeru fi hang tapin sesut ho yo try baudan shisha ga Jingstad ka bakin chaplai ngidan kaman bot ya gani ganong rem ngidan kaman sngot ho ya gani ganong rem balar ki priyo ki wanda galenti ga bamdai duai bo Blei na pi ka Jingstad bapin laban keli jingkeli ngala jusha keli jingkeli haki priyo shibon ba ngala di jusha keli ki jingkeli ki ba ngajubut ya ni ke jingle jong Jisu teng berkata kata lenti kadai ngajukli kela ya ke jingli bat haba kimla ban jubab bat lani lada kila ban jubab ngayo pat iga ban peni ya ke jingli jong ki kumlo bangan jubab utau de Blei uba ai hakibriu ya ke Jingstad bat ngayo how Jisu dan ke Jingstad uklem itu ngameto ifi nega boryo pitarai bom kwa itu kadaw de usngo to ne to ikini kam dan jimen toy ta kadaw tip bakim da dei dan kami man tip kinum ngai hiru yu na ta kadaw ong ngarom tre to ifi man da wong am tre ban itu kim not ong ye na mar ba kim not ban juba bi ga jingli jo fi ka ta de ga ba kraw ka de ga ba sngo to natro ban perkhat tang ini pej agani ga por saya ga wepat ka jingli kabala keli yo Jisu hakalenong kaba arpo ar nagadakhat kaba khat santer tangini puli wang ana kumta ki farisi ki lalet bani keli ay bani sala kumno bagini yo iriam yo u hagaktin fi kini ki farisi ki wan kidaya salamut kidaya shong meeting kidaya pelut por kidaya wat iga jingli kaba kumno bagini yo ban riam yo u hagaktin fi lana fi yo bigidan gibriyo gibukum ne snauto ba pidan kame ga Jingstad ba kan japlay pay hangni paru Jisu uklam kli marbanong klemle kumbale men shwanre ule kumne pay ga bible kumta kila pha ui gi sunran jonki lembar gi nong bur o herat gi ong ko nong hikai ngite pa malong ubashisha fi ka nda ba ga motif kam klia wat la da ki ro yoro u Jisu te ba pudiang ni ga jingro Pi uang kiang konong hikai ngitip pamalang o basi sabat ba may hikai galanti Blei ga basi sabat ba mem nyaw yanu ro na ba mem kami yaga kamat kibriyo nda kila dep ya ro yo kiwan pat daga jingkli ga ba kiang namar ka tato ong hangi memut kumno kabit ne ban ay kajna hau kaisa fi nda fi puli yang ne Jisu jubab uang utip ia kabut baman jongki uang ki balai pi penshoyenga pi ki ba arsap uang kita ketian balai pi penshoyenga pi ki ba arsap fi ka ba khor kata ketian balai Jisu kuren khor nama ulatip ia gini ki parsi ulatip ia gini bakiwan mdai setia baki kwa banyo jingshai rega jingwan jongki kadai ban riam yo u mau nahap aga jing bakla jong kiktian ki keli ni ke jing keli ki ong ko nong hikai
Ngitip ba melang ba shisha ba mehikai galanti Blei aga ba shisha. Mem nyau yanu na ba mem kami ya ka kaman ubrio. Pait ki kaligam ne. Namar ka tato ong hangi. Memot kumno. Kabit ne ban ai kajna au kaisar. Hanga so nat ba yun. Kiwan ki kili yu jisu ki ang kabit ne ban ai kajna au kaisar. Namar hagatu ko par ki jiu ki hap aga jinsin shar kajong ke himarom. But ke himarom ke shim kajna ka ba he ba. Nagini ki nongway. Hamtam nagi jiu. But kalau along ke jingkit ka ba kya bahai gitu ki jiu tu apa. But ki farisi ki dana ke jaka ka ba ki kitip ba ni ke ba la dau baklang ni. Ngini tu jo kaisar tu un syakrai le. Namamdan manu bala banile persya ya ka hukum ke jong kaisar. Tigini ki wanda kan ni galanti bat ki lai selalang tip ki lai syong bro singi no. Ki yo daga ni ki jingkli ki ong. Ka bit ne man ai ka jana hau kaisar. Ki perkhat be hang ni te tharai un sabakla. Ujisu te baula tip ye ga bot pamanja ki kata ka ga banga. Kata ka ga jingka ngan ong no. Ka advantage ka bakraw. Haga jinga dai ga jongi. Bat ka ni ga jing syakrip lai. Bau jisu udan ka advantage mal balai. Utip ye ka bot pamanja ki. Utip. Namar kita ka down da fitip. Ya ban sungut hukum no ban jubab. Pet ndakila keli ka bit ne ban ai ka jana kaisar. Ujisu jubab dekat bekat kandai wong. Pen iyo sebai ka jana nga. Kila walam te hau shisuka. Uong ru haki kani ga dur baga jing tho shalor ka jongno. Ki ong hau ki jong kaisar hangta te ula ong haki. Nabakumta aino au kaisar ya ka jong kaisar. Barau Blei ya ki jong Blei. Te baro kila yos ngawi kata kila kendit. Bara bagila i no yo u kila let no. Fi iki i no yo u bagi let no. Kabamut bagini ki suan tang ban su kwa ban riam laun bakalane hang ne. Harikin mau jisu de badan ke Jingstad ke bakin jablai. Ushim ya tu ke kutia. Pisang kutia. Bagadan gadur ke jong kaisar. Baru jisu wang. Ya gini kiktian. Uong haki kani ga dur ka jing tho shalor ga jong no ki ong ka jong kaisar hang tau ong haki nabakum ta I know how kaisar ye ki jong kaisar but how Blei ye ka jong Blei kani ga jubab hi kadai ka bakraw ba ga Bible ujisu hakani ga jubab wanra ya karwai ka jing shai mdeta man shi jubab mdeta wai ka jing shai kadai bangi day ban submit haki authority nama day Blei bobu yaki banda fi puli haka ne galanang fi snutho bo jisu uklem wan ban pen Kynja ki an brio ki an sarkar wan ban ay ga jubab kabas labanong no kaba mdan balahi ban pen paiktian kada do baga badu kong kila yos ngawi kila kendit bat kila ino ya u kila let no kataka de ka jing shisha kabanga kwa bangan pen i fi menagasni Bapide hintip bau jisu buang ai ia kani kabadai show kaisar ai show kaisar ba kabadai show Blei ai show Blei dan sipon bahagi beriu ki bom sengut ho ya kata ki ba perkhat bet bangila kalabamon ila syakriyo Blei ila dan men sim khoi em hok but non shu menu balaban kor pariki snong tau ka trege kta ka peniat snong peniat tau Kidan ki beriu ki balong klumar ki ba paisha gani ka extreme. Magkata kadai ba ki klemtre ya kaban syahikai. But ki paisha gani ka extreme ha ka ba ki
Ma kim la setia ye kapan ma ban syakri yo Blei. Tengah tuai men daga sengi ba pindan kene ke jinglong balance. Ba haba piyaj ya kene ke pertai kan mau. Lada pidegi betrai kam sarkar. Ke ega ba ke government ka bu ipi bepin trai pihaban trai. Uli yang mangala syakri Blei dengan lihat careless ke kam sarkar ke tangde ke babakla ke badai show kaisar ai show kaisar. Ke badai show Blei ai show Blei. Dan gibri biar persyak sarkar ki bang awang ngi bangila syakri Blei nyem trai ban kongo yengi Blei kumne kene ke badai ke jempin sitom ben kam dai kum ta. Kedai yengi bangin pura bangin osin syar. Kedai yengi bangin trai lang. Badai baru kaisar ngin penbiang. Kabidai baru Blei ngin penbiang. Kata kedai ke Jingstad ka bau Blei kuah ingi bangin syakri. Bat ngan sahikai susu igini ke jing keli bat ke jubab ki pa nau jisu kolong kapas ngau tenat. Bat kan ai ke jing hikai ke jing harap. Tengah ngai kat tu kat ne ngalala manuan ra syapi. Ya kan ke jing hikai bat ngai ngini tuai ke por. Ko pangadap daga jing ngangu ya ke jing bahaga jame bat ke jing isnai ke jame. Ngatip ke intrai Blei mdan ke eke ba bat me Blei. Larang idan ki jingkeli ki bobon try mela men jubab iki jingkeli jangi. Mela ma meke jubab iki brio. Mana Blei ngada duai ba men ai ki jingkel kui ki brio ki besngap da sengi. Kerteng ki jong chisungi duai. Amen. To Blei ngker kui fi ko Blei shibon.